Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Paralok nongkyrshan jong ka ri Argentina bad jong u Lionel Messi. Phin ïoh ban sakhi biang ïa u ha ka 5 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 ha ka por 6:30 mynstep. Ha kaba ka ri Argentina kan ai reng pyrshah ïa ka Ecuador ha ka quarter final jong ka Copa America 2024. Kane ka Copa America ka dei kaba kyrpang na ka bynta u Messi bad ka ri Argentina. Namar na ka liang ka Argentina kan pyrshang ban leh ïa kaei kaba ka Spain ka la leh ha u snem 2008, 2010 bad 2012. Ha kine ki lai tylli ki snem ka Spain ka la jop ïa ka Euro 2008, ïa ka FIFA World Cup 2010 bad ïa ka Euro 2012. Kumta ka Argentina ruh kaba la jop ïa ka Copa America 2021, ïa ka FIFA World Cup 2022 bad kan pyrshang ban ïakhun mynta sa ïa ka Copa America 2024. Ba lada ka lah ban leh kumta kan dei ka ri kaba ar ha ka pyrthei hadien ka Spain ban jop ïa ka hat-trick ha kaba ïadei bad ka International Trophy. Ha kane ka kynti kaba mynta ka Argentina kan ïakynduh shibun ki dieng pyngkiang ban ïoh rah ïa ka Copa America 2024. Namar na ka liang ki ri kum ka Brazil, Uruguay bad Colombia kin ym ailad satia ïa ka Argentina ban pynurlong ïa kitei ki jingphohsniew u Messi bad la ka ri. Ka Colombia ka dei kawei na ki ri kaban pyrshang ban pynpulom ïa ka jingthrang ka Argentina ban ïoh rah biang ïa ka Copa America. Kumba long mynta ka Colombia ka dei kawei na ki ri ba khlaiñ bor ha ka Copa America ha kaba ka la rung sha ka quarter final kum ka ri ka bym pat shah rem haduh 26 sien. Bad ka la jop lynter ruh da 10 sien hashwa ba kan ïakhaid bad ka Brazil da mar la kawei mynta ka step. Lah ruh ban pynkynmaw hangne ba ka Colombia ka la pynlem ïa ki ri ba khlaiñ bor ha ka pyrthei kum ka Brazil, Germany bad ïa ka Spain ha kine ki jingïaid lynti ba khlem shah rem jong ka 26 sien. Wat la ka Argentina kan ym ïakynduh ïa ka Colombia haduh ka semi final pynban lada ka poi sha ka final ki ri kiba la ap lypa ïa ka kin long kawei na kine ka Uruguay, Brazil bad ka Colombia. Paralok, kito ki bym ju da sakhi ïa ka Copa America ki pyrkhat ba ha ka Copa America dei tang ka Brazil bad ka Argentina kiba khlaiñ bor. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta ym lah ban kheiñ troiñ ïa ka Colombia bad ka Uruguay ruh kumjuh. Kumta ka jingïakhun ha ka quarter final jong ka Copa America kan long kaba itynnad bha khamtam hapdeng ka Brazil pyrshah ka Uruguay ha kaba ka Uruguay ka la rung sha ka quarter final da kaba jop haduh lai tylli ki jingïalehkai bad thep haduh khyndai kol sha thep tang shi kol ha ka group stage. Ha ka quarter final ka jingïalehkai yn sdang ha ka step 5 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 da ka jingïakhun hapdeng ka Argentina pyrshah ka Ecuador ha ka por 6:30. Ha ka step 6 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 ha ka por 6:30 ka Venezuela kan ïakhun pyrshah ïa ka Canada. Ha ka step phyrngap jong ka 7 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 ha ka por 3:30 mynstep ka Colombia kan ïakhun pyrshah ïa ka Panama. Bad ha ka por 6:30 mynstep ha kajuh ka sngi kata ha ka 7 tarik u bnai ba hynñiew u snem 2024 ka Brazil kan ïakhun pyrshah ïa ka Uruguay. Paralok, phim lah ban kheiñ troiñ ïa ki ri kum ka Canada, Panama bad Venezuela namar kitei ki ri ki rung sha ka quarter final da kaba kynjat sharud ïa ki ri ba khlaiñ bor kum ka Chile, Mexico bad USA. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïa shem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar.